khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Lai ngut ki dkhot jong ka seng longkmie Nongtraw, West Khasi Hills, ki la shah pynmynsaw ha kawei na ki nongkhaïi kiad be-aiñ ba shong ba sah hapoh ka shnong Nongtraw, katba ki dang leit ban kynrai ïa kawei ka dukan kaba ju don kti ban khaïi kiad be-aiñ hapoh ka shnong, kaba la jia mynha ka 11 bad 12 tarik bnai Kyllalyngkot. Halor katei ka jingjia, na ka liang ka dorbar shnong ha ryngkat ka VDP bad seng longkmie, ha ka 14 tarik bnai Kyllalyngkot 2021, ki la leit ban ujor da ki ejahar pyrshah ïa katei ka longkmie hapoh Nongstoiñ Police Station. Shuh shuh ka dorbar shnong Nongtraw ka la pynpaw ruh ïa ka jingsngewkhia bad pyndem jur ïa katei ka briew kaba ju ïaleh pyrshah ïa ki kyndon aiñ jong ka shnong na ka por sha ka por. Ngubha. Ngubha, ïa ngubha. Rukom start ta jong eh talang tang. Klap ha tu tlu, klap ha, klap ha la tu tlu, klap ha la. Klap, klap ha, klap ha. Chak bha la, chak bha la. Na ka liang jong ngi ka dorbar shnong Nongtraw, mynta ka sngi ngi wan ban ujor noh da ka FIR haba ïadei bad iwei na ki longkmie, i Kong Antina Tong, iba dei napoh ka shnong Nongtraw hi. Namar ka jingïaleh pyrshah jong ka ïa ki kyndon aiñ jong ka dorbar shnong, da kaba ka ïa kiad be-aiñ bad ka ju pyrshang ruh ban sei da ki tiar pynmynsaw bad ban shoh ban dat ïa ki volunteer jong ka shnong. Kat haduh ba katto katne ngut ki longkmie ki la mynsaw ha katei ka jingthombor ka jong ka, kaba la jia ha 11 bad 12 tarik mynta u bnai. Te hooid, ha ka jingshisha ba kum ka shnong ngi la sdang ban kiew ha baroh ki liang. Ha ka pule dangle jong ki khun samla, nangta ha ka bha ka miat jong ka shnong ka thaw bad ha ka roi ka par ruh. Hynrei kaba sngewsih ka long ba ngi ïohi ba kum kine ki riew shim kabu kiba ïaleh pyrshah ïa ka kam shnong kam thaw, kiba mih shakhmat ban pynthohbria bad kiba long ruh kum kita ki sohkhliang jong ka imlang sahlang hapoh ka shnong ka thaw. Te na ka liang jong nga kum u sordar shnong, nga sngew ban pynrem jur haba ïadei bad kane ka jingleh jong kane ka longkmie bad nga kyntu ruh haba ïadei bad ki bor ba dei peit ki bor ba halor ba kin pynshitom lane ba kin pynsaja ïa ka katkum ba shong ka aiñ, khnang ba na ka liang jong ngi kum ka shnong ka thaw ngi lah ban wanrah biang ïa ka shongsuk shongsaiñ hapoh ka shnong ka thaw hi baroh kawei. Bad nga kyntu ruh ïa ki nongshong shnong ba nangne shadien ngin ai ka kti kamon ka kti kadiang, ba ngin ai ka jingïatreilang bad ki kyndon aiñ jong ka dorbar shnong khnang ba ngin lah ban ïoh ïa kata ka shongsuk shongsaiñ hapoh ka shnong ka thaw bad ngin ïoh ïa kata ka imlang sahlang kaba ïaid beit khamtam eh hapoh ka shnong ka thaw ka jong ngi. Ïa kane ka FIR ngi la dep ban ujor naduh ka 12 tarik mynta u bnai. Ïaleh pyrshah, khamtam eh ha ka por ba na ka liang jong ki VDP bad ki seng longkmie ki leit ban pahara mo hapoh ka shnong ka thaw, khamtam namar ba ki tip ba kane ka jaka kaba ki shong dukan, barabor ngi ïoh kem ïa ka kiad na ka por sha ka por, wat na ka liang ki bor ki aiñ ka excise ruh ki la ïoh shisien. Te hynrei haduh kine ki sngi na ka liang jong ki ki dang ïaleh pyrshah ïa kata. Ïa kine ki sngi hadien ba ha ka 10 tarik mynta u bnai hi na ka liang jong ki VDP bad seng longkmie ki la leit ban kurup ïa ka kiad na ka ïing sah jong ka. Te ha 11 tarik bad hadien ba ki la leit biang. Te kumta namar ba na ka liang bad ka seng longkmie ki ha kata ka sngi ki ïa leit duna briew. Te na kata ka daw te mar shu poi hangta ka la shim da ki tiar pynmynsaw bad ka la kawut naphang ïa ki volunteer. Haduh ba ki volunteer ki hap ban phet noh na katei ka jaka ban lait na ka jingmynsaw.